Mynta ka kynti ngin ïa khmih ïa ka rukom tynrai jong u Mynbarim, uba la bteng lynti naduh hyndai hynthai ïa kawei ka shnong kaba dang don haduh mynta, ha kaba kiba bun ki briew jong ka ki dang bud ïa ka niam tynrai u Khasi. Lada ki nongshong shnong jong ka ki long kiba kloi ban sumar ïa kitei ki jaka lehniam, kan khring shibun ïa ki nongjngohkai pyrthei, namar ka dei kaba la kham ñiar ban ïohi ha kine ki sngi ba mynta. To ngin ïa khmih shipor ïa kane ka khubor. Ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ka dei ka ri kaba riewspah ha ka jingdon ki jaka kaba itynnad. Kumjuh ka deiti tynrai jong u Khasi ruh ka long kaba riewspah. Ha kaba lada ki nongshong shnong hi ki kloi ban pynpaw pyrthei ïa kitei ki spah mariang kiba don ha ki shnong ki thaw jong ki. Kumjuh ruh ban pynpaw pyrthei ïa ka deiti tynrai kaba kham pher ha ki katto katne ki shnong. Kan khring ïa bun ki nongjngohkai pyrthei, kaban long pat ka lad ïoh kam ïoh jam ïa ki samla jong kita ki shnong. Ha kane ka taïew ka kynhun u PCN ka la hiar sha ka thaiñ Riwar, ha ka shnong kaba don ha ka Shella constituency, kata ha ka shnong Nongjri. Ha kane ka shnong dang lap ïa ki maw buh shyieng kiba naduh hyndai hynthai. Hynrei ïa kaba dang leh ruh haduh kine ki sngi da kito ki nongshong shnong kiba dang bat ïa ka niam Khasi tynrai. Kine ki mawshyieng ki dei kiba la don naduh mynshuwa. Te por mynshuwa na ka liang jong ngi pat kha ki la don lypa kine, na 100 snem tam mynshuwa ki la don kine ki mawshyieng. Ki kur te tang kito hi kiba dang ïa bat, dang ïa ksoh, kiba dang ïa leh ïa kane, kiba dang ïa buh ïa kiba dang, kito kiba dang thang. Da ki la thang kumto ki sa ïa buh, ïa shna ki kine ki mawshyieng, kin sa buh hangne hapoh, kin sa leh ïa ki niam ki rukom kiba ki donkam na ka bynta kito kiba ïeit ba thoiñ jong ki. Hangne phin ïohi ki maw buh shyieng naduh kiba rit haduh kiba heh. Ha kaba don na kine ki maw tnum jong kine ki jaka buh shyieng kiba heh pyllun kat ka rynïeng jong u rangbah ha ka por hyndai. Kumba ka long mynta te ngi ïa kren noh ïa ka mynta, namar kane ka mynshuwa te ngam da tip. Te kin ïa ha ka por ba ïap ki bahaïing hasem lane ki briew kumto, ki ynda la dei kata ka por ki leit sha khlaw, ki leit wad ïa kito ki maw kiba long ban shna kum kine ki maw. Te ki sa thlieh, ki sa pynwandur kumne, nanti nangta ki sa ïa shim, ki sa ïa wanrah hangne. Ynda ki la wanrah kumto, ynda la dep thang ki sa buh hangto kine. Hangne phin ïohi ba ki don ruh ha ki katto katne ki maw buh shyieng kiba la buh tynsat lang ha kine ki maw shyieng da ki tiar ki tar kiba bun. Ki tiar kiba u ne kata ka nongïap ki ju sngewtynnat ban pyndonkam ha ka por ba ki dang im. Kito ki tiar ki tar pat ki long kumta kein, kumba ngi ju pyndonkam ha ïing. Te ki ruh ki long kum ki rngwiang kito, ki don kiba smat ban leit khwai dohkha. Te kum ïa kito ki rngwiang ki shait buh lang hangto namar ki pyndonkam ïa kito. Te kumba ka long kum ïa kine ki lait, ïa ki lynthen kine ki lynthen kiba ngi buh hangne ki ruh ki donkam ban buh hangto namar ngi shu buh, mynshuwa ngi shait buh ha ïing da kito ki lynthen. Te mynta ngi buh lang da ki lait ruh. Te hangne ym long ban buh lait, ngi buh na to ka lynthen. Te kito ki pliang bam ja kiba ki ju bam ja kumta ter ter hi. Ki shatri ba kup ki jaiñ ki nep ki buh hoi. Wat la ïa kane ka niam ka rukom tynrai u Khasi ha kane ka shnong Nongjri dang bat haduh mynta da kito kiba dang bat ïa ka niam Khasi tynrai. Hynrei ki nongïalam shnong ki long ruh kiba kloi ban pynkhuid pynitynnad ïa kane ka jaka buh mawshyieng, ban khring ïa ki nongjngohkai pyrthei ban wan jngoh ïa kane ka shnong. Na ka liang ngi ka shnong te ngim shym la khang ïa ki ba kin wan. Ngi pdiang sngewbha ïa ki ba kin wan peit ïa kine ki mawshyieng. Kumba ka long lei lei mynta ka donkam bha ïa kum ïa kine. Te kaba ka donkam ïa ngi pat ka shnong ka long ba ngi ngin hap hi ban pyndonkam ban pynwandur ïa kine mo, kine kiba hap ngi hap ban buh bha, ban buh ryntih khnang ba ka long itynnad. Te donkam ruh ban ker ïa kine ki jaka khnang ba ngi ju shait pynkhuid man ka snem kine, arsien arsien shi snem. Shait pynkhuid ïa kine ki jaka. Te kumba ka long ngi sngewdonkam ïa ka sorkar na ka tourist department lane kiwei kiwei ki bynta jong sorkar ba kan ai jingïarap ïa ngi lashai shisngi na ka bynta jong ngi khnang ba ngin pynneh pynsah ïa kine kiba la don naduh mynshuwa.